Hak em lang salang ke barang ken ye katep brio te blay ban katep kur tep kha. Kajingdon jong kini ki ole chom kalong kamat kabathamai bha bat bun ngim kwa ban kran halor kani namar kaya day bat kajing I ben ba kajing le ben ya ki kme ki pa bat ki balasan larang ba. Henry ka banang yat ki por haba kajing shonglang kajing sa lang kum shiyeng shi samru suki kelas dang banja. Ngila I bon ki jingjia hakaba keladon kajing le ben kajing I no bat kajing bam ken kor shu ila ki kme ki pa bat ki balasan larang ba. Ki khasi jong ka jala Meghalaya kidei ki jat penriu ki palaton nado ki kulong kuma kidei ki matrilineal society ne ka jat penriu ka pa ai jat shaki kmi pat paro ki khon ki kti ki jingdon jing em ki har pateng na ka kmi ki ken thei ki yo pateng pat ki long ru ki nong ri nong sumar ya ka yeng ka sem ka kur ka jat jong ki kmi ki pa ha ka prathai ka pa penlong kong san ya ki shinrang ki khasi ki long ki jat penriu ki bakham kerpang na ki wei pan hakaju kapor ya kane kerukom di penri ban sumar pat penne pensa patru pan sngo sarong ya ka hakajing long jingman pat kajing em khasi kim judan kano kajing krong namar kadai ka jat penriu ka bakdum pat ka balum kham tam na kaliang ka kur ka jat kapapin petlam ya kitu ki khuluk khna ki bomdon kmiran kapashu patru ya kitu ki palatemen haga perthei ka baya state bat ka bakla man ka por mjudan kanunu ka dustur jong kanunu jaj beriu ka basa kumju dustur jong jaj beriu keleng ka perthei ki kela kat kum ka por ti haga dustur jingi por gine samna hi si oingi ba haga dustur jong kasi mjudan gini ki jakari kun suat ani ki jaka bandri ki teman ki uri chum no yong bagadon ka kur raja kum no ki yap ki khon ki ni ki jam no society kadon bi ka kur ka ban ri dei ri ni iban hakni por menta ba kila nang buon ki jakari kun suat kila nang buon ki jaka bari kini ki kimi teman ki apartment haka ni ka por menta ti kani kan ka jingkli ka ba ngi kli menta ba senu ki kur no nomor bangi khasi tingi ko bangi ajat kemi tingi ban be kata bentate ba ka kur kadon kumta dis council ru kimot ban introduce to ka clan bill ka bede kumnu ban pen scam ki kur ti ka jingkli ka long ba menta hey ki kur ka bede begini ki orphanage bagni uli chums kum ka long menta ke jingkli ke ba ngi nak liang ka mat chaprang ni pasat sipat ba amda ka long ba tongin ya puson no hatu kini don ki dustur ki brang ya dein em ba por mta ki dustur ki benta jong dustur bangin ya bat ki benta jong dustur bangin don kampan monra ki jingkla kumbayai ka por mta na ka jingkla ka por ki khon ki ti ki la mi no na la kishnong pat ki la let ki wei pat ki chaka ni ki ri manyo ya ka jing em ka ba kham bet kham biang bat ha ka ne ka rukom ki la e no shadin ya la ki kmi ki pa ki ba shem jingja ban put iki bat ban em ya ka jing em kum ba long lem maki ki don ki khap ba ki kmi ki pa kin let lang ba la ki khon
Hindray ki wei pat ki khun ki sngo shem jing e ban ri ban suma re la ki kme ki pa bala temmen pat kumta ki kwa panyo la lu nya ki ka balampan shaka jing e ben ela ki kme ki pa ha kaji sngo jong ate ni ki bari ki temmen de hawi kalian kaji sngo jong aso sun e ki ba ki dona kata ka benta ba kin shong ban pet na ki wei te kaji shisha ke don kam ba ki khon ki ban shong kaji ki kliam ta ki bi ki pa kanang ba makir ke don kaji sngo khon ba ki la suma ki lari ki hab don ka kaji ki kliam ta mata jong ki nga ba perkat yang ka kemi ngaso sun ai tang ba kapur kam sa asu ke mar pe la klat no ba i don ka kaji ki kliam ta mata ki khon ma da kum tang kerpat e ki wero pe kenang don ki mi ba kin sim kaji ki kliam ta ki khon ba ken di ku suma rapor kapor ka ba bun kam kapor ka ba long kerki kum nor ki di ban ka kaji ki kliam ta ki khon anam ta ki mi pa kata nga syukur pat mata jong ki badon maki ken tetang kumta kwesibuan Fikat kung dustur jungi ki ong ba ka khun khadu ka di ka nongri nong sumar nei nongri nong sumar ndei tang ya kaspa ka hajar jong ka yeng ndrei wat ki kmi ki pa ki na itmen nei ti hendrei kami ban wan phai bang chakata ka banga oman chua belei pat kimi or ki oli chum mata nei kalong ba imat bun ki khun lani ki ka khun kan thei khun khadu mata kamla asu banri na tarau ki poi sa no ha kini oli chum but dei na ne ka dau bangi na klang ama chaprang nei mentang ya campaign yang tu ko equitable distribution of self-acquired and ancestral property. Ni sngo ba dei pan kun kubor ki khon barok lang bat kan thei bat senrang bakin don ka resources no kin don ka spa ka ban yarap ki ban pet lang ki pa kan ataman. Nri menta bangin ong ba ngin su IT lani ngin IT tang ha khun khadu pakan pe mi pa kum kulong mata bun ki khun khadu ru ki ba no ki yolok no ki ba nabari ni nabar jelane bun ki la ali sa no pat ki lok siwi jelane siwi hiri ti kani ka plong ba bagi hui khun pat namar ba kimio bantah lem bakim don ketu resources ban erap ban petlem kimi pagin ataman dei nak ni daw bungi samba kila sang mi kini ki oli chung ke kerbo jong ko ka dan de kini mami kun ki kasi pi yam ka te ma ka korjongi adu i hadu ki mai dot ru midang ri bun ki yeng ban ati man ta ki mai dot ru midang ri bai te ka kor ka dem kan sim de ki klik mi kata kat midang la no kum ka kasi kum ki jam de kasi jongi na ma bai su tu e ka tani ti jam de kasi jongi ka kor ka long ba khamat de te bai ka jing im jongi te ka jing de jongi tenang tu ka yelam sa social life in the society as a whole and then entah ini lam ti gini ki kon jongi paki day man take care gade long ka tak di waju hagabani kong ngade ban sngo ika duration ka bala shem ya kani ka benta ka ba kong santam ka bang ngik nyakren ya ka bede bat ki temen ni ki mi ki pa ki jongi ngide bus to khandiat haga perthi sha ba ka juk manta ngim de ban klat pat ila ka tanrai bat kai kata tanrai jung khasi ka de ka riti ka dostur bo khin kor hadu kata ta ya ki bri ba hel asan ni ki temen ki pamen ki jongi Hendai habangi pai ahakani ka snam ka ba arpoi menta ka spasam ba arpoi ni I ka jing jalai jong kita ki yeng ki bari ki teman ki bla he bla san kani ka dik ka dak kashen ka ba ngi kum ka jai banu ngi di ban perkhat asin hoi ngi buat ka patai ka jing shai hendai ngimla ban yanu jar pa ya ka jai banu jong ngi ba kari jong kinongwei ki don ka jong ka rukom hadin khat prasnam ki khon ka la ka jong ki kami ki pa ki la ya la ka jong hendai ka ri ka jongi kumju aha ka Indian society jongi kade ka ri ka boboro mi kata ki ong kata ka joint family bat ha ka joint family blai ki pelong kani ka tong ka ka ba shandat ka ba jangai ba ka long ba
kajing ya kit ya ba kaliang dei tang hashtag rta ne hadu bakut kajing em deban so thu shu igani lese ka pateng jungi ngila abang ba bangila e bon kam ngim don por shu kam dei kajing bon kam dei kajing bam don por kadei tang kajing ba khli bat kadei kajing e bat kajing IT lot ma mansim Kibriu hakini ki yeng ri temen kimjura kham kemen manla kapor. Namar ki sngo kunja par ki sngo tumang ngila ki kun. Ki bajuwan tang ki por kut tayo ni hakis ni karpang. Katba ki don ru ki kun ki basngo ba ki kmi ki kpajun ki dei ka jingkit kli bala shpun bor haki. Kim juwan jungo ila ki jong ki kmi ki kpa wat hakapor bala kularu. Haba kumne ki dei ki no penya yakini ki yeng. Baseo wat penbet tumbiang ya kajing sumar na kabenta kini kitemen hingba kijing no sinyang pat kijing ay sngoba. Kidan rugi por bagi khun ki muan wat haba ki kime ki kpajung ki kilaklat no. Mas ngau kambiang hi ba ki menta ki generation ki kena ki dang kim da pet hai ki mi pa te don kami tharai dai ole chomi ki mi pa jung ki makin sa sta am suk ban ya saj klan na ban ba ki ne ki kena menta te da pet de busy ki life la de tam ben pet ki future la de ajinjar tam mon ying rom don por shoot ta kadon kam ka oli chomi ki kemi pa dala teman tai kadon kam do ong te kum mangi yala ding im lap sagi kur kin lap hi kam de kata tengi don kam hi ka oli chom ni yo ya kere kis tu tamada don ki oli chom rung ilap in don bai ka por visit kemi pala de dala teman ta fi menchua hakpor ba kampat don ka sorsilong ni haktu por uphareng barwan sini ngidang im halai kentot halai snong no bat ka kuri bro we kadang ya sa lang te bat ukni rang ba usuk ban pet ki kon ki persa ki parakur tinrei kan lawan pareng usadap yakni ka sorsilong dan ki employment avenue la asang mi namar mensua ke ekonomi jungi ni ke di mainly agriculture ti kin lawan pareng la set up institutions repair ti kini kilat ban yo kam rug la nang bun ti ki bri la asang ban mi na snong ban let wat kam ti kapoi bat ba la asa na la ka jong ti wat tangah yang ru si parai wi parai la sa hanong pemai wi para sa mulai wi la sa you so ke ka ba evolve nei na ka kur system evolve ka family as a nucleus unit no ti ka bor jung ukni nei kalau apa ino sukpa no mardi kupa ba ka kami kiba kit ya kayeng kasam man la kasngi kapang stom ka wat ram wat ban penbet byang hi di kupa ba kami so kani ka evolution nam na ukni nagakur saka family kadai kata kan ka ba anom no ka ba long kabodon kam menta long relevant menta kum ka kur hoi menchua ngidang yasa kumo menchua ngidang yasa halai snong ni dong tu nei kadi ka kur ka belong re mentapat bangla yasa la lai jong it's a family ka ba take care ya jing don kam haying hasam nei ti dei nang ni ka daw bang isu ba ka dei ka por ba naktu ka system ong ba kun khadu kan dei tangan nong ri nong sumar silbi ko student ka dei ban change sang turu ban ai bentalang yi kun barolang ban ya pet lang ya kayeng sam ti kani ka relevance jong ka kurum ta nei tu ha ba ya brio ya khot kur la ni por be tho long klei pen be lupa tu arngut si samla nei ri just a formality ban khot lang ni ban wan ban pen ai kwai ban pen ai you know silong nak tong formality ri ka kurhi in a day to day kujing ya jong ka ying
mana kasih ni ketika yang mentah ke family as a unit ke belong relevant banyak ke kurang. Da perkara kami minta ke bahar, badon kita ki oleh si omo, sarkar ka thui ke babai, te hendrai ban perkara bagi dia berarti terus juga tes ngom soyaham. Boleh kita cakap eben kita ki teman. Hi, amar ngi kasi ikam buram kam tami ki bi pa. Ngai ngalap kumta ban ong kat ba adu bakin hapli sa syaki yeng ki babu da ki sarkar. Ta ngasko yo lese ka don ke kamla bertip ka jigi dei jongki ba kata ka yen. Rengai ngam soyaham. Hoi de kan ba ki pat ki jai bereu ngi ki don sa ki ri thor mo. Am bagi dia gitu ki homeless orang nak. Tentu benda perkat apa ide ba kene ka caka jongi. Asgo ka don ke ka bam soyaham. Itu ka ta. Re oi. Apa dia ba sekar ba kabu iki de ka don ka banta ka bakraw iki. Bagi di banle ka badan kam. Ti hadre kita banong dong ka sarkar kan no ka ba kabu iki lada. Kan muat iki taru susnei. Syaikin sa. Aba kidang diberi bantu dengan desa. Bisa leben no akikon kala balong ta. Rengam so tho banong bahadu ba kimi jongi teman kita i hak laki jongki kon ngam so ya hap ngasno bakala banong kadon ke ba iblak bertip ke jide jongki lane yo le se kim don kon nok ti syur kim don bahi yang asem syur kala banong umta andre hadu ba kindali sa no syaki homeless syaki yeng ba perkre ada ke sarkar hakar ti restur jongi ngatrai ta kayak tan itu ya kiwe kiba don cike kata tengah melak banong. Sotrat baka sarkar kabu kita ban ya raplem na kita gitu kiba don pedeng cike. Naso tong umta. Ha jing so jonga de kalong kumne kan namar balaya da kiba don ki kun ki ti kumna ki buang ta. Kam so biang kan kum hangi kiba don ki kun. Re ki bam don bade ki la so biang katan mam don nang pek. Don nang ri. Kalau bae ki ban don kita kacaka. Kungi kasih pengidang tip moi kita kikur pergi bahaya. Oh, nolai buang tak lem kikur kijat ni hab dang hit kikur kijat dam dan kikur bape kikur kan nem bape. Dia kikur kijat kikur ba au kapek dia ki bam dan bape ba i tu ki teman bala dan bape su kan. Teh sukan kelum kabiang na badang ni ki. Cip sengong ban biang ngam sonang ong lah. Namar ba dan kikur kijat la ka mongi dah khen tu mongi kasih le bambit tu bantu le benyi kami sepane yuk parani men kita mangat di jenjar hapri ni kikur yuk yang kemana ngat hakajing siam jeng abal dan lihat kenduk teng mah hakajing im jeng iki beriur dan iwe kenja bahaji yang mau ibala ngat kata kebam dan bapej ba isu mana-mana hapri buang tehi dia mentai lah ya ada iya hang tuhi Ngasko bansim kendiat ya ki benta jong kejing im. Hi kejing im jong beri la benta hai kisau benta. Ke benta baning kong gari kejing im kelung kena. Ke benta baal gari kejing long samla. Ke benta balai gari kejing long rangba. Ba ke benta ba khadu kalong kejing long temen. Dengan ong fi sikan tian ki para do ki para snang ki basngap ikan ni ka khubor lamba ka dodashan. Lada kini ki kemi ki kpa jongi ki la pendep ya ke benta ka baning kong ka baar ba ka balai. Ka sa stang ka benta ka basau kata kejing long temen. Hatong ngikum ki kon ki siang ni don hak mo. Ban penduk ya kahok kejongki. Kidam stang si benta bat yang maksa partai. Bat kawi kejeng kelingan bu iki. Ya kejak beriu jongi kalau tang ni kawi. Lada ki beriu jongi ki berat iki khon. Ni ki penyiap iki khon. Ni ong begini ki nong penyiap beriu. Ni ong gidi nong lek pap. De hato menta. Lada ngi lek ben ya ki temen. Lada ngi shu berat sekendong. Hato kam de shu kam de kejuk ka pap mo. Ikan kejeng keli ka ba ngikum kejak beriu ngi di ben keli ladi. Kapat iba kajak meriujung ni mentah, ngiabe tangi kaspa, ngiabe tangi gebor, ngiabe tangi geburam, ringlah klat no ikador jeng kejeng embrio. Tangkau ingat kau buk kejeng kiri kalong bang. Inja ayu fi bat yang lada kikimi kikpa kejongi, kikentait ni kiberat ingi apa ginang kelung. Lai benta lai pawana kejeng em jongki, ki em ban penhek pensan, ban ai kejeng em kejongi. Hato kadon hak moye, yang ngi pade habangila abiang nadong syadong, bangin kentait ki hak helmat abkhado. Di berabang ini satu, kejeng don jeng kini kibagi orang kita ki mercy home. Kamde ka ikadak kasien ka ba aja kemang panpha. Kapan i barabor ya kejeng embrio, sisian bel atamen, la long tu ukso temen la sak kentai skendong, ubam don dorsyo.
Tadala ka judgment riu ka em hakani ka pateng ka jungi hakani ka judge hakani ka jinglong. Ka jing kalong ba sisin ka singi ladanga bat pingi temen ru ngin syu ki ban yokor jungi. Te ka jingmat manta ka jing em temen ka jing em kong santam ka pen kre tang makumno begin leit nok ne perthai. Te hatongi don em kata ka mati ka bakraw tamba ai bagi temen jungi kin em ha ka jing em ka basuk ka basang kin yap ka basuk basang ka jing kemen hapring jing khun kiksio. Te kumno bagi le ikani kalong tang kawai. Ka bang ai jingmat nakapor ngi don ka jing le burang ka jing le kemen nam ta ka mariang nam ta ki khna samla nam ta ki mikpa. Ngatai kala dei ka banta but wat ka imlang ka samlang jungi sising snem ka diman pelong ka jing kan mau. Ka kongsan ka jing le buram yakini ki me ki pa ki jungi ban pun kemen pun so phai juki bat sakawai ka ba na jung ma kalong ba la di ka poru yakinong sinshar ki jungi kinong bi khmat jungi kindon na ka jung polisi ne ka ak ka ba kumno banyadai ki temen ka jing sumar sukher kalong bha ka man bha jong kikmi kikpa ne kitemen kisan kadon hapo ka an balatip kum ka maintenance and welfare of Parents and Senior Citizen Act 2009. Kalong ka kamram jong ki khon ki kti ki ksio ne ki bahayeng hasam le ase ki banyo pateng ya ka jingdon jing em jong ki ne ki temen kisan bat ba kadai ka kamram ka jong ki bakin ri kin sumare ki lada kadon kanu ka jing e ben yaki ne ka jing bam sumar hok yaki hapo kani ka an la ban pun saja yakum kita kinong le yakine ki kam but kajing pun saja bakat kum kani ka an kalabu kalong ba ladalap ya unu ne kanu ki bapen khen ya kani ka an kila bansha asat patok hadu live nai kin thi lane kila bansha dan kuna kabalong san hajar tingka lane baro ar. Oh hanga marwe tengah soya ha be kata ka jingbu ye bari ki balat temen ki bai ema ki bamdan syu ye kata ka jingkot jingkiar ko babiang re da ki bu kata ka Jakarta ka bahapalan Ki kitu pat badan ki khon ki stima kumno fi snow. Em kata padlong kat kum ka jing snow jong ki khon bat ken ki stona na em bakin bu ye ki keme la ne ki kpa mo ha kata ka Jakarta ta kum ta he long ya kata te halala ka jing syam kan kajing syam jongi pate long kajing sya te ki kun kan ki haban pa ye ki kemi ki kpa kilari la sumara do dang kama ndre balai ta ki lai bo shata kajing sya te ki kun hi ki haban pa tang kita hi kajing syam jongi te ngam tik kajing syam ki wai pate ngam la on batai ma le se gam kemi hab jong mot pa ki kemi ro ngim te ya kata ni le se long ka jong kajing syam ta hi ni de ban kan mau bagi temen jungi ki de ki hok kominong chong sno nga kerpat ye kinong mi khmat jungi ya ka sarkar ka jala ka jungi gomang idong ki polisi be ki ak ka de ban don ka polisi ka banyada ye ki temen ka ban pen nyap suk iki kum sori paring lar ki temen ki olot barkhai ki jurun kam le hari jungi ye kini ka bantang thai kadang de ke ka 4 jam bat ladang ngim sem khia ye kini ka banta banyada ki temen ngim de ban tangkawai bai singa singi ngabat phiru ngi sa temen bat habangin teman kalau mata lada manga bat ma phi ngim hikai ki khon ban kit khia ki teman manu pat ban hikai ye ki ban kit khia nga bat ye phi bat kajing jinja kajing kwa tang kawing ong tang kaw ban pun kalau kan ni phi kwa ne em ba ki kemi pa jo phi kinyap da kajing keman khamar pusong ki ni phi kwa ba ye kemi pa jo phi kinyap kajing kodin tang kini ngong ba ni de ban burom phai ki teman ki pa ye kimi ki jungi kublek shibon Habangi perkhat panggi kemi temen ki kpa temen ki jongi kajing burom ba kajing nyokor ni ki balasan larang ba kapani ye kajing buat ye kajing ikai adu ki por berem beja yang ngi ki khon khasi banlong ki bat brio tablei ki bat kur tab kha bat kamai la ka hok kini ki lai tali ki nongrem la pen so thiet ha kajing em kajing trei jing ta jang baro ki khasi la ki te ki shinrang ki kin thei ne ki khlung khna kene kapani ye kajing long babha ha kajing em shimen ne ha ka em lang sa lang bat ka barang buat hi wat hadu kini ki singi ki por Habai khlung iwan shakani ka prathai ishania bat ai tilut baro halaki kemi ki khpa bat habalayat kisngi kisnem bat lasnang manno krata ki hapat panshania haki wai pat ki priyo na kabenta ban pendap iki kamram jungki pamanla kasngi kani kapor kadai ken ka kamram jungki khon ki khtipat ban ri ban sumar bat ban ai jingarap yala ki jong ki kemi ki khpa kini kilai teli ki nongrem ki peni
ya ka jing klan ban ya ka jing bat jungi ya ka riti ka dostur kini ki lai tili ki nongrem ki prat lenti ngi pat ki ai jing shai ya ka lenti yat ka jongi ba man na ka sngi man kentat ya ki ka long ka jing yap hi jong ki em lang sa alang ka jongi